ka khubor babha sha phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta ban ïakren ha kane ka por ka long shaphang ka jingkyrmen kan ym duh noh. Paralok ba ïeit, ha kaba kum kane ka por phi lah ban long briew ba la duh jingkyrmen. Lehse namar phi la fail ïa kaei kaba phi la attempt, lane phi la shah jop ha ki jingïaleh. Lehse ki jingphohsniew jong phi kam shym la urlong. Lehse kata kaba phi khmih lynti ka la lait noh. Lehse kata ka jingïaleh jong phi phi la shah jop. Lehse kata ka jingkwah jong phi i kumba kam lah shuh ban long. Lehse kata ka jingpyrshang jong phi ka la fail lut na dong sha dong. Hynrei ka khubor ha kane ka por ka long ba ka don ka jingkyrmen, bad ka jingkyrmen kam ju duh noh. Kumba u Job u ong ha ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 7, u ong ïa kane ka ktien: Naba don ka jingkyrmen ïa u dieng, la la khet ruh ïa u ba un mih pat, bad ba ki tnat lung jong u kin ym duh noh. U Job u pynshisha ba ka jingkyrmen jong phi ka long kum u dieng, uba haba la khet ïa u, la ngor ïa u, la pom ïa u, hynrei um duh noh. Haba u thied jong u u dang im, un mih pat, un sa ïathyllung pat, un sa ïasoh pat, un sa ïasla pat, bad un im pat. Paralok ba ïeit, phi lah ban ong ba ka jingïaid lynti jong phi la shah pyntykut noh. Ki jingkyrmen jong phi ki la duh noh. Ki jingphohsniew jong phi kim shym la urlong. Ki jingkhmih lynti jong phi ka la duh bad kam don jingkyrmen shuh. Phi lah ban long kum u dieng ba la shah khet noh, ba la shah ngor noh. Hynrei u Job u ong, la la khet ruh ïa u ba un mih pat, bad ki tnat lung jong u kin ym duh noh. Ka don ka jingkyrmen ïa ka lawei jong phi ba phin sei thyllung pat, ba phin sei sla pat, ba phin sei syntiew pat, bad ba phin sei soh pat, bad ba phin sei pat ki tnat sa shisien, naba phim shym la duh noh. Ka jingkyrmen jong phi ha U Trai ka long kaba kham khraw ban ïa kaba kyrmen ha u briew. Uta uba ap kyrmen ha U Trai un ym pynlehraiñ buhkhoh. Phi long uwei na kita kiba ap kyrmen ïa U Trai, kynmaw ba lah ban sei thyllung pat na kata ka jingkyrmen jong phi ba kan urlong. Ka plan jong U Blei kan wan pat ha phi. La phi sngew ba ka la duh noh bad kam long shuh, hynrei kan sa wan, kan jia. Kata ka jingthmu jong U Blei kan sa urlong. Phi ïohi ba la khang lad, khang lynti, ba phim lah shuh ban poi sha ka destination, sha kata ka plan ba kan long. Hynrei kyrmen ha U Trai. Naba uta uba don U Jisu, ka jingkyrmen ha u ka long ïa ka lawei, ïa ka burom. Paralok ba ïeit, hangne ka ktien jong U Blei ka ong, dkhot kaba 8: La u thied jong u u man tymmen hapoh khyndew, bad ba u tynrai jong u u ïap hapoh khyndew. Dkhot ba 9: Pynban na ka jingïew ïa ka um un khie lung, bad un pynmih tnat kum u jingthung. Uta haba u la tymmen, ki thied jong u lehse ki lah ban tlor noh, ban tymmen noh. Hynrei haba u ïohsngew ïa ka um, haba u poi u ïoh ïa ka um, u im pat. Bad kata kaba ngi ïohi ka long u pynkhie im pat, kata ka um kan pynkhie lung bad un pynmih tnat kum ïa u jingthung. Paralok ba ïeit, ka um ka kren shaphang U Mynsiem Bakhuid. Ka um ka kren shaphang ka bor jong U Blei. Ka um ka kren shaphang ka symbol jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka um ka wanrah ïa ka jingim, ïa ki mrad, ïa ka jingthung jingtep bad ïa u briew. Bad U Mynsiem Bakhuid jong U Trai un pynkhie lung pat ïa kata kaba la ïap baroh ha ka jingim jong phi. Ïa kata kaba la mynrim baroh un pynthymmai pat. Ïa kata kaba phi la duh bor un ai bor pat. Ïa kata kaba phi la disconnect, phin connect pat sa shisien. Ïa kata kaba phi la duh bor, phin ïoh bor pat. Ïa kata kaba phi sngew ba la kut, bad la ïap, bad la tymmen, bym don bor shuh, ka um jong U Mynsiem Bakhuid kan wanrah pat ka jingim ha phi, ba phin sei tyllong sa shisien pat kum u jingthung. Ïohi ïa kaei kaei kaba bha nangne shakhmat ha U Jisu Khrist. Phi don ha U Jisu, ka jingkyrmen ha U Jisu, ha ka ktien jong U Blei, da ka bor Mynsiem Bakhuid, kyrmen pat. Ka jingkyrmen kan ym duh noh, kan ym ïap, kan ym poi sha kaba kut. Ka don ka jingkyrmen na ka bynta ka jingim jong phi. Ka jingkyrmen ban ïoh khiah, ka jingkyrmen ba ka jingpynsleh U Trai kan tuid pat da phi, ka jingkyrmen ba U Trai un pyndonkam pat da phi, ka jingkyrmen ba U Trai un plie pat ïa ka ïoh ka kot jong phi, ka jingkyrmen ba ka business jong phi kan seisoh, ka jingkyrmen ba ka jingshakri jong phi kan seisoh, ka jingkyrmen ba kata kaba phi la leh kan sa manbha bad kan sa khie lung. Ka jingkyrmen ka long ba wat ïa kata kaba phi ïohi ba ka la ïap kan im pat. Trai u long U Blei jong phi. Kumta ka khubor ha kane ka por ka long, ka jingkyrmen kan ym duh noh. Uta uba ap kyrmen ha U Trai un ïa pynthymmai bor. Un her shajrong kum ka pukni, un mareh un ym sngewthait, un ïaid un ym sngewlwait, namar ka bor U Trai ka don ha u. Blei un kyrkhu. Im pat ka jingkyrmen jong phi ha kane ka por ha U Trai, ha U Trai, ka jingkyrmen kan ym duh noh. Trai ba ïeit, nga ainguh ha kane ka por. Ai ba baroh, A Blei jong nga, kiba ïohsngew ïa kane ka ktien jong me, kan wanrah ka jingim, kan wanrah ka jingkyrmen kaba thymmai, kan wanrah pat, A Blei, ka jingsdang kaba thymmai, kan wanrah pat ka jingseisoh kaba thymmai, kan wanrah pat ïa ka lynti kaba thymmai, kan wanrah pat ka jingkoit jingkhiah kaba khraw kaba bha, kan wanrah pat ka relationship kaba thymmai, kan wanrah pat ïa ka jingïadei kaba thymmai, kan wanrah pat ka jingïasuk, kan wanrah ka jingjop, kan wanrah, A Blei jong nga, kata ka burom jong me sa shisien pat, kan wanrah ka jingshet mynsiem kaba thymmai, kan wanrah ïa kiei kiei kiba thymmai, naba ka jingkyrmen ha me Trai kam ju pynlehraiñ buhkhoh. Bad ba shisha kan jia ha phi mynta, ha ka kyrteng U Jisu. Amen.